Kohimen ko para ngawan syapi da kaweka jingai jingmut iapi haga santarik jonguni ubanai kadeka sngi burom jonga Faustina bakui bat ngiyoi haga perte kabamenda kadbanang yed ki por kadang jingjar shushu tengi baro ngi paino sha utrai ublay utlong jonga jingisne ban isne ya ka perte baro kawai bad lemba ka jim persat bad ka jingi kai jonga jisu ka postina ban duwai naga benda ka perte da ka ba duwai ya ka jing duwai rosary jonga jingisne jimble te kawan shanga ya ka jim persat bangade ban kerpat iapi baro ki bas ngap ianga banduai shipo teleki jing duai jingisne jimble shua bandrake yagasngi borom jonga fostna bakwit haga santarik telada kane ka jinkar pa jonga kala ban poi shipo hajar muti brio shipo into shik hajar ka poi shaka shilak te hakene ki sausngi ngila ban pindap ship shilak tiliki jingduwai jingisne jimble nagabenta ka parthe barokawai nagabenta ka jingisne ka jongoble halor ka parthe knamba kane ka jinglong ka ba menda kanang laitlui lese nginyo ya ka dawai ka ba biang ban control ya kane ka jimpang kumjuru ka parthe kan stang ban kala ki bru kin stang ban kala kinstangkan paino sya utrai syaga jingisne ka jong ublay te ko himmen ko para kito ki bayo ya kane ka video sneba ban pa pinpriang syaki wairu ai baro ki badon kane ka mensiam bad kane ka jingsno tu bad ka jingsno jingay syapang ka bor jong ka jingisne ka jong ublay pinang duwai ngangam tip mano ba duwai henre ai kane ka jing kerpajonga kanang kata ya kamen siam jompi papin rai hi marwe banduai no nadu minda kasngi hadu kasngi borom jonga Faustina bakuit ha ka santari pendep kumno rekumno shippo tiliki jingduai jingisne jimble shippo sin jingduai jingisne jimble niong chaplet jonga divine mercy ayu blai nang kerku kardo yangi tongin nang ya trailang ngilong ki shipai jongu Chris bangin yale persya ya ke jing suni baro da ka bashanya ya ke jing sene ke jong ublay in kerko yapi ha kane ka campaign benduai kerpa